Ni pidang sobat pi pat bahak kepet ya kini program jing kemarin thing belora chapi de bat CCTV. Hang ni mentang dan bat choir conductor jong ka jing seng samla KGP sinat sep ni. Banyak-banyak keran bat bantip khamha shu ya ka jing lenti kum ka choir. Ti khubli shibun ba ya ini ek por jong pi. Kelisbuan kau. Bat ni pidang sobat pi ya kini program jing kemarin thing. Ti khendiat ba ya ini shabinya shu ya ka jing keran ka jong ko apin pritho ya di khamha segi pajak kepet ya kini program jengi hakan kapor. Kelisbuan kau feli. Anak aku beli ru ya ka batisi TV himo bala shimi kene ka bentai ke bande kendu ya ngagam ko ya konduktor te hang ni nga long nga represent ya ka jiseng samla ke GP snat sep ngi bade ko ya hi ka ba don menta ka ba ngai lam te ngai ngur yu ble mi yo kene kalat ban yo ban ya te ban ya slop nak menta ka we day bat kai kam jong ka ko ya ke jongi te kerteng ke jonga ka dei bai ne scam kharum long but ngarina po balang motowar mola persubitri but mentang adai kuya director jong ka diseng samla ke GP snat sep ngi Ti ba ya ini mentak no stem kini ke choir ke layat. Ka jing sedang jong ka standing koya jong ka diseng samla ke GP snat sep ngi kadai ndu harajar lai harajar lai te ngatrai menta kala dei arpo arsnam arpo arsnam kala don arpo arsnam kan Ti kemut kedi ke bening kong kini ke choir fistang ini ke standing choir ni kidan shui di basdang ni kong shwa. ya ka kuaya Ya kini ke choir standing choir kan. Kedi ke bening kong ni mo kiwe ki jaka. Baru mensyuahi barang don ke sinat pelun kila don ke standing koya kan dengan don kawai ke sinat tadin pada belayat pihak ya ka sinat sep ngi bagi ka sinat mingi dan natu peringi dak don long kelak sedang biang kan ke standing koya kan se dong ngi keren ya ka ai ke banga ngatip mo ya ka ai ke banga ngadon mentak kan ke sinat sep ngi terong na mentak kan ka koya jong ka jeng sama ke GP sinat sep ngi ka sedang adu usnam arhajar lah kan Kumno pi jejet pada kini ki choir member ki bakwa bandan bentah kini ke standing choir. Kajingjit hi ki khot jong koya kalong bai ling baki audition ling baka voice audition test kan namar ba ngidon bet daka term kumto license tadin baki niki barim kila akot no de kamot ki presbytery ki badan kini ki presbytery ki bahap apa ka sinat sep ngi sing samla ke GP sinat sep ngi ki haban pa kan ya ki para samla na tu kan ki badai ki norwai ki badai ki bala jumlin man roi koya ki bala jude ki khot jong koya ka hagi balang ke jong ki dan ni ka standing koya jong ki presbytery te ki jit maki kin pa pada sha banwan audition kan sha han penom bagi audition ni po hagan face jong sinat ikan jong sinat sep ngi te ki jit ling bagi ta ki audition test te ngidon ka voice audition test kan nem ta jong ki Ti kemudian aduk basdang jong kini ke piong lajan la pars na bentah. Kemudian fi kai ma fi ki jing ruai ni don shwa manu ba. am don shwa kani ka batch ba menta ka dai ka ba kani ba pra kani be lam nga ka long pra kan do namar ngidon lai snam te kani ba pra lai snam dari divide kemud kelong baprak kabri baprak ngani ba sebagai nama kan kila don syakin ki ki lam na do Kemudian syapi pidan haka choir. nga jing sha nga ladu basdang katu kepuan ngadang red pa basdang iksenat koya ngadang long kena semalam tu kan te ngampat don koya bat ngadon hakani ka koya hak ka sinat hakani ka standing koya jong ka KGP sinat samngi nadu katu kepor ba nadu arah jakat pra amul nang nadu arah jakat pra kan te hajing sha nga klem dei khot kan barwai te kila shu jit ba yang ama ta ka de plan ke jong blay ke ba blay peni ya kita ki budget ma la se ka music and singing committee jong ka sing sama ke pis na sem ngi ba kan yu i nga ta ka de plan ke jong blay te ba nadu arja ka pra nga rong kum assistant kan nong yarap kan
assistant choir director. Tementa kat ngut kidan ki bapet dan ki bapenya ya kene ka standing choir. Kembali mentah kepada baik ben hikai ke jing rumah ke bangi ju kentu baik marmet bet kit khat koyar he berbor kemun ni debit mengi kinong yalam mentah nga dai manga bayalam bet kidon arnut kin kinong yarap i ba darel pada ba grade i dai kidi assistant kan kinong yarap ta jonga te berbor hi dai mengi tamak bapet pada yang ni ki bapet pada yang ni kemut kedai ke jiseng samla ke jp sanat sep ni ka limbaga music and singing committee kan ke music and singing committee kan kemat ke bapet yang ni ke jing bet ke jing biang jong koya nama taki kam ki program ki ibaro ke mot nishani abaj haka music and singing committee kan Ki program ka shibana sa kat no terlibat ya ini. ya mentate ngampat namun ang namar bangi dang su kadang-kadang dega bat suat mai Basic snam ki bala ya. ha ki snem ki loya te ke let's say mdadai tan ba man ka tayo how let's say Akshi banai ban ong man na kata yo be mi tuan me sande ki don pada ki banai belum ta ki banai telang ki don ki snem ki don ko be por bang yelam i ba vice roy ki bangi don lang kanika bang sudap menta ki don ko be ki banai be bro si banai be don program te kalong ka ha ka jing kalong kat kum ki jing don jong ka jeseng kan te kum menta ya menta hi kum kanika bang sedang menta kan ki banai telang kemut ki don tangan ni program ki bang late menta but sekawai pada December kemud ni kamduna program ta Tikin get halo ka rukom practice pada kumno ka nu sinch tayo ka por ka nu beji buju hikai choir ya ki. kapor ban hikai kalong ni bu bet sansteng dalam rabun ki balik tray ki dan ki ba dan ki jing tray ki jong ki kemud kapor bakam koloi ki dai sansteng jing syang ibu sansteng nam ta kapor kan ki por liur kan ki por ba baka slam gamet dan rika magi met telang pada kebini ki benai kini hilak sedang menta Oktober November ne ibu san beje te kalau ngam tak por practice ban ngi bu arsin sitio ka ba ya be do mensua kalau baik kesngi baar berkesngi pale ibu practice bilang arsin sitio te ka belang pada ka syang pada program kan cibudan pada ki por ki babun program telang ngina belong laisen ro rika bengi long baju penlong baik kalau sing baar berkesngi palai kan Balik. hai Kan ngut fidan bet hepok choir ba ya ini. Kan ngut fidan. ki member bro Member. menta ke kenika bat ke bela mangang idon ar khondai ngot bala ngot kinong elam te ngot idon lai puan ngot bro ta Kemut kan dia ngakwa ban tip ki kintup na in ki badan kan ka choir ka jang pi. kembang la ong manai pi kadang ka voice audition test kemudian ki presbytery bro ki bahap apa ka jiseng sama ke GP san sem ni kebamut ki nadu sitai ki kemut nak ki jakai baper hapok ka jing grup jong ka jiseng samla hapok ka jing grup jong ka sinat sep ngi manang hapok ka jing grup jong ka ta kebamut ya mentai ki don ki badai na kita ki tan ki ba napok ki tan kini ki tan jong klau napo kita tan merang kita long kita ki lunch tai kan ki balang ki baper ki bakam jingai ru nan napo shlong te kumta yang dong natan kita tan napo mau bu presbytery pengidon mata na mau bu presbytery dun idan nata napo kayak gini kan nong jeri nong po presbytery dun idan ketu kemut ki hap sedo umsning nong jeri gitu nata kem ka mau bu pada gini ki ba ki kini ki napo umsakwan napo kumta kan napo umpowen kita ki balang umpowen stai ki tan baru bang stok kan te bat kini ka skini ki line pada skini ka sport west kecil pada ngidon kini ki bahap apa ka baik ka belang nong klaru ki dan badan atau ki samlai badan tu nata kini ki napo sila presbytery napo mau plang presbytery kemut mau plang presbytery ka hap cha do ki tan ki tu ki jan ang ki ba sharu mau senram da stur ki bon pada ka mau plang presbytery Bukan nang keduk syuk kan ya. Kumta ha ni ki presbytery hi baro ki bahap apa ka jing hak po jing kedup jang kasinat sep ngi ang kita kan ki seng sam lagi ba pa ki ban de gi Hai ka juk kapor along ma penjan syuk mo. ha Tik lor ki jing ruai ki ba phi lek banya ruai pada phi pin bet pin biang ma phi ki sor ban tho ki
Chiang Rai. Kembalong mentai kenika bengi dan sudah mentai ong bayi ka ba don lang kan long ho ni sing tenat ban itu ba ki don ki nong thau Rai na po ka nong ki ba na po nomor ong ki khot ki jongi ta So tenan. to na kalian jongi ki nong ram ru ni le kata ni ya ai ki Rai ni thau ki Rai mata don ru pan kini ki khot ko ya hiru ki ba dei tang ki nong Rai te henry ki la ban ai ki Rai jong ki long ki nong thau Rai ki ba So tenan. ki ba bit ma la se ki ba na ban ong ki ba ngi la ki Rai jong ki ban pin Rai du ka level jong standing ko ya kan teng istanan de ta te henry ong patang kata long ngi hap iken ban long ngi ju shim ki Rai na ki wei du pan để sẽ khi bấm đơn hấp bộ cả coi bấm đi cái khót anh đây khi bấm đây nó thao Rai khi bấm mỹ Rai khi bấm đơn ya cả kantin cả ba mà cả ba cái kantin cả ba ya đây pang gospel kan để khi kasur cả ba sautanat cả ba mỹ na khi cái tangi ni pan cái Rai rồi để khi bấm buôn mà khi bayar apa ini kan khi bấm cái Rai te na kini ki no yalam ki jongi ki brodok mensyar ma kini hikai ki jongi ru ni pan ki Rai na ki ru kini hikai ki jongi kum jongi tuan besan si mle mata tuan besan idlu khasana kitu ki de kini hikai ki bala hikai ngi haduk benda long kum de ngala mata banyalam ki koya ma sinat tadi lemba jongi te lemba jongi ki Rai jongi de te ki long ka ba sengutana dok ta kan te nakir dan comeback ke Ram mo na marabun ki program ndam la he kanal de kan te bat kawairu kolong ba la dengi yo kum tai ki Rai de kolong ka phet ke kom Rai ke mod ki Rai jong a sibu kolong ko ju na ni Rai jong ki khot badan ne ki ju re dengi yo sedap ki wei ki badan po ka ki don ki no tha Rai ki badan po ka sna sem ngi he na ne ki wei ru ma tengi ju sim ki Rai ki arab nam ta jong ru kan Ti mene pi ong ba kedon ka term ya kini lai snam te ju piju jet ne piju jet en beri let's see kedon ki member ki bede ki joru ngadu bas dang ya kini ka standing choir ka jong pisya ti ban ong be do bas dang do arajar lai ta kem dan chu kan ta long amut kim dan chu choir kan ma kim dan chu choir te Henry ki dan pada ki meni ki bla ne mentah adu sa arbach Arbach na tan ring ki bla dei ki nong yalam kan mentah ki bla dei lang ki ba yarap yang am ta ki long nong yalam nang yai san chu lang san ha te ki dan be hi ki barem komentar ang komen kan ka bla adab ka batch mentang i dan remote ki barem kemun arngut ka bass arngut ka tenor arngut ka soprano ki de ki barem kan ki ba kemun kitu be ba ngi ben khot be ki ben khot be ki ba ki da de ki khot ki tur ki le ka voice audition ten ki hab le audition te ka shong ka jing pha jing presbytery ki ba la ngai pi men na la da ka presbytery ki dan ki pha be ki kemun ki wan kan ai ban le ka audition te da ki dang beang ki dang le bha ka audition da mot ki orang bai kan ki pas ki audition da mot ki orang kan da shukran halo kata ka mo pia jet be da pha be ki joru Bukan dan restriction kan ban ong ban pha yang bam dan pha should di ju hadu menta te kam dan ta kamot kum ta kan sin do dang pha ba si sin bi dang pas ke audition kamot inang pedang mek kan kum kene ka choir ka jong phi pla ju le roi le se sham bar jong kene ka jalla ka jongi ऐसे ही concert ne hakino kino ki gospel concert untuk ki dan gospel concert ki balong mana kanir go tu bo jong ka program jong ka balong ni po ngan student da sien ke program jong ka ngala kadi jong ka KGP assembly kan ke tum ko tu ka gospel concert ni ruai itu ba sabar rungi julet ban ruai ha ki program ki jong ki PWF NICC Wangi julet po Aizol tumta kan ti shu na kalyang jong phi ba ye ne ke ka thong jong ka ni ka choir mo nang ni sa khamat ka thong hi jong ka choir nang ni sa khamat ka kadi bi ka ju hi ka thong kum ba mo ka jing don jong choir ka mo ka thong hi ka dei na ka banta ba
kiwai ki bas ngap kan yo amat yo jeng kerku yo amat yo jeng kerku kan kata ka jeng ke kubor ke bedai ke jeng long mensiam ke jeng yadai ke bekerpang jengi ki beri bat ublai te kamut kata ka ju hi ka thong ka bangin ya chikman ber ka thong ko jongi ma pi ala ong menta ka long ba nginang a shu shu ba kan kinong yalam ki jongi la do mensiwa kila yalam lenti ngi kila dai ki nuksa ka bah nam ta jongi bahatam nam ta jongi ki baki kila da bu den jat ki jongi ki de kinong yalam jong ko ya ki do mensiwa ngi yu i ki jing ruai ki jongi ki dong ki ba ra ya kan sim jongi no ngap ma ki ba ra ban jan ublai te ka thong ko jongi ko long ba ngin but ki den jat ki jongi kan kat bala ba ngir nginang le ba nginang ya ha kata mo kala se jing practice perke jing ai tilit ki jongi ka kam nak benta ban yalap ya gospel kan baki way perkin mat jing kerku bar kita ki bala mo ki bala le thai no le se mo ki bala le trot no kin yo biang ki kabur kan limba ka jing rai ki jongi ka tai ki de ka thong nam ta jong ngi kum ka khoya ka ba ngi dan menta kan bat ladu men chwa hero de kita ka ju thong ka ba shong menta ka long bangin ai ki ba ha tam kan ma ling ba ka sur ba ka sap ba ble la hengi om bangin le tang dep ndre ka aka bangin ai ka long ba pedang hon ma ka ji se ju ble bat ba ki we ru ning kong ya de ngin long ngin yo ya ka jing ka man ya de bangi yo ni ka lat bandan ni ka standing khoya panyaro yu ble bat ka long ka bor it ki we ki ba snap kan Te kumu choir conductor ba ye ne ki ba piju I mean sim ki choir member ki jong pi. Nakaliang ka jong he kum kuya director mentang ay lam kuya ka jing ai mensi mi kuya ka di badan kam ha namar ba ting ting ha jing long jong ki brio ma ting ting ka don ka jing telat ka jing duna Kede. ha jing long brio ka jong ndre ka ik bo jong ai mensi ye kuya ka long ba la dangi long kum no ro ni dei ban mi di ban sung thu ta ba ublei don kat ban nge ta se pring teng pring jing thai jing trot jong kaman teng ha tu pi ki bor jong bo man ki yo la se ban la se mau ban pep no se ka practice la ne ban yalam bakla no kan teng nga ju ong ba kan ma ha bang yeng nam ta ka burang jong ublei bat bangi dei ru ban sung thu ba ngi yo e kan kalat ban ruai ngi yo e kan kalat ban hani po standing ko ya be de ka jing nang do jong e kawai ka dei be ka jing eat ba ko jong blai te ka jing eat ba ko jong blai bo blai wala ai lu jong khun Jesus Christ ban wan sini ki perthai ban sha ro ring phna ban yap nam ta ki pap ko jong e te dei na mar khata ngi yo biang ka jing kerman ban yo biang ka jing dei be jan bo blai ngi yo man ta ban yang ngalong ne bangalong ngi yo long kum ne ngi don akwaya dei ba ublai ula e kerpang te ngi ngi yo man roi man ta ban yo ro ublai terada ndai de jing e blai ke ban ngem tip man tang nang ne man roi ro terada ju ongi ki kwaya bangim judai ban shim bi kono ta ke credit shalade mengang oh badai manga ba bangadon manga ka kwaya kolong ta hendai ngi ban sutu bakadon kaneka baka don kaneka kwaya standing kwaya bat badai lim baka jing eat ba ko jong blai bangila ban hang ne ta ndai badon manga kalong ka kwaya hendai bi badan kaneka kwaya ngalong manga te sutu kemun domdan kani kemun nganam poi jeseng ta kemun domdan ka kwaya la dom dei da ka jing eat ba ka jong blai ngin la sing ngin tip nginang ne man ruai la ne ngi yo ne mi ni kalat ban ruai ngim tem te hendai deling ba jing don ling ba ka jing eat ba ka jong blai ngila ban le ka ta man ta ngi yo kum ne ban yeng ban ruai ban yaro ban buram yu ma jaman sim ro ki ba ngi di ban ai ka ba hatam ngi di ban ai ka ba hatam nam ta ka buram jong blai namar ba ke ai ka ba ngi ruai ke ai ka ba ngi praling ba shintur ka jong e kan dei be ke ai ka ba dei ka jing pen slek ka jong blai am ka bor ka jong e kan tidak se pedeng ka jing thaj pedeng ka jing telot mal se bun ni mar mangi dan ka jong ki kam ki bingi julet trai le ka ta don ki pot mi song thaj dawan ka waya teng practice dan teng ka jong jing perkhan la ka jong ka tension ka jong ki tan rai mas pai ba ko ya rai ni suang ma jong ki mas pai keren ni tu khana ngan yer ki ngan ya song ta khana bale ba ki tu shwalan practice ni wai ki tu bar khat
kinja na kan de kinja na kamut hatu ong ding kawai ke jing ya pi Kade. ajo ki bang ni ban long ki be ta ante song kawai kan hapo ko ya ta kamut dang ya ka bamut sisien bang ida kin ma shbu ngi don ma mata ki kini ki de se ki per khat ka bukhia de se ki jing khia ki kam ki jongi ten re ndala kan ma pada bala dai to ka puat ban practice kamut angala lei practice na mar blai bani kendu ita me kendu kataru pi ka don na mar blai bangi ye ten la pai sada jika practice ang lei kendu ngida ya da Kanang ra sin shushu ngida kan ha sim jeng. ngida ya kemen ngida yar ke te ka penja kan itu ki jing tat ki jing perkhat jing ki bakhiang na te ka bomot kepen kemen kan ka jero Kade. te ka ta nga ju ai man se mi ko ya kan ba ni dei ban ta kan bangi dei ban sngau thu i ka ta ba dei lung ba ka ta hi ga jing i ba jong blai ni da balong de ni da ban ruai me ro te ta kadam ni ban ai ke ba tam te ni ban songo ba lor jang kata ta hi ke bang ai Tik chu ya ki teknik ba yang ne mo ki ba PG kai yaki choir member ki jang pi le seven pen bha yaki jingrwa ni ki sur jingrwa lesing la ban ong ba hashwa ban stang ka ban practice ka choir ka jang pi ki PG kai yaki khanang ba ka sur ka jang ki mo kan dong dynamic kanya blend lang kanya hala kata ba ai ne te bi de lor kata ha chu bang sedang hi ga jing kai jang jang hi ban kong tam te ka de ka jing dwai bang ji dwai jon practice te ba din kata ngi le ka to kan ki exercise kan ki exercise dong kum ki ma warm up shwa ban sedang kanya hala ki exercise ang ko apin batai ki PG kai yaki kum tu ngi ju le tu ki vowel sound kan tu ki a e I gitu kayak ki de bi kita halo gitu ki well sound kat bi notes pada ni pen ni ruai gitu ki notes ki tonic sulfa kan de notes jong ki tonic sulfa ni ruai say itu ki scale kum to do re mi fa sol la ti do kum ta ascending descending te kita ki well sound nata ki don ni ki katukan ni rumah ki an ki buan ki exercise ni le kan long ya menta ban sedang te long pala kan ban asibun namar ombro khaj pi ki badan hapo ka koya ki dai ki banang ki notes kan dai kimta te bamot ka bala kan der kan ni ki Kawan exercise haga bas dang ka shem jing ki bikin buat dia taki exercise em kam sim jing namar balai bi ki dai ki norwang ki bla ajet kade ha ki dai ki norwang ki bla ajet he te bamot ki kloi ban la kan ban kamu ki dak dai lupa ki la ban ruai te ki dak dai lupa ki baju ruai ko ya po ki balang ga jong ki ne po standing ko ya reka ke exercise ke bang bagamot ban ong bang ile kamu tang bangin dio ban tiu mai ki na mablai ke ko ya hi dan ku mentang it kendai ngot supranoma ta kamu kar bala hi ngi hab bang le ban mi ka we yang kesor kamu ni hab ban combine gen ka we kesor atam soprano alto pra alto ngi hab ban kan haban ya blend ke sur pra alto kum tenor ki haban ya blend ke sur pra tenor ke bass pra bass tenor kata pada ka way pada ke jing ruai ke baro gini ki parts pada ka pen mi kata kan ja blending kan ba ki la pen mi pada kata ka sur ke ba so telat ke ba i kan te kum ta kan ke de lo jong kata ngi don kami kan ki exercise bengin lek khnang bengi la ban penwandor kan tekulu ban penroi yaki sur jong ka kwaya khanang ba kan pen bang shu yaki nong snap ba ye ne ban penroy no yaka ban penroi yaka sur jong ka kwaya ese komba ngajing tip jong ang ne ka soprano ka alto ka tenor le sidang don shu ki sur kan ot haka kan hon kan phimut ki parts ha jong yaki kwaya parts teto kom bla om ta pi ong ha kan ko man penroy shu ki sur dai teto ki sur hi bi jurai bro bor ta ma ni ka bam tongin khen bi chai ka sur jong ka jiruai ka sur jong jiruai ki bun ba ma ki jiruai ki don ki balong ki ba shemen sim ki don ki balong ka sur jong jing yaro kum ta kan ki don la ka jong ki ta ki sur ten re ka ba ya dai per ba ka jing kali jong pi mod ka be se ka tena kum ta kan pi ong ki ta ki sur ban rap kan men pen so tana chu te kum balong hi man ta po ka kuya ki jong i bi jiruai ka long ba sau sur kan sa tri sur ka mod ka tena
ka ang angka soprano, alto, tenor, but bass. Kemudian kita kemudian kebangi jutip berubah koya kebangi tip kita soprano, alto, tenor, but bass. Dan dari juran perlu kipor kiba dan kijemai badan sansor. Dan Henry usor hateng kan kita kabanang penstenat kabanang let's say kita kada kijeng ojang pi mana penroi shushu sarai. Dai long let's say hakau kijeng rai kabingi rai kadon kapor kabapoy hashilin khot jeng rai kabami sansor ni sansur kalong pen pair kijeng rai. Kapan pair kemudian kenang ra kan. Te kapan long let's say ki bas ngap rumah ban sengau tenat kan. Te kembalong himentahe kita dai soprano, alto, tenor, bass. Te halor jang kita pada kementang kata long kidan saupat. Te ngilak ban pihak pada so te kam soprano dadon kijirai sibut dadon kijirai pada prasor. Te ngihak ban pihak soprano. Kemudian soprano ngihak ban pihak soprano 1, soprano 2. Alto ngihak ban pihak alto 1, 2. Tenor 1, 2. Bass 1, bass 2. Te hata kamu long prasor. Tambah kai ke bang amut ban ang dai long menta pada strength nungi kalong life arngot. Tegam soprano menta dan kendai ngot. Te kemut kendai kemut alto san Henrio tenor Henrio ubis pra. Te kemut bangin pihak tan talu pas dang bakut yang jeruai dapat kandam la ni long nomor ba. Long pi gitu jeruai kiba bun sor kiba bun kisor belap kan kipat tengok ginon kam ya si bun hakan kino roairo so soprano label nang strat shushu tambalong ya mentahi telong ngijur bersosor hateng kidan he kita kiba mi sansor kiba mi ban pen sutrat ijirwa kiba pi minta banang penroi shushu ikijing sengau tenat jong kajing roai te kemut kata he Light na ki sur jing ruai pada mo ba ini. Kumu ban improve shushu pada ka stage present. Hato tangka sur kala biang na kalyang jong pipis ngau. Kemut ban namenta bangin yang apa stage ban ruai. Hoi ke bening kong tam te kadai kata he naman hap skap jiruai tama. Hap skap jiruai. Te oki beri ki skap jiruai te kamat kasur kadai ke bening kong. Ka bangin nak ban kering kan. Te kasur ki dai bening kong ka ba ngihap ban lep ha. Ngihap ban krep ha ka bun hi ru mtai katai kadai ke jing ke jika bangi fokus ha ka bangi kinoi lam rumah. Ngihap ban le janai ha kasur. Dari nalor kita ru kidang don kan pun di ge rumah. Ese kebenang kamla syuk pada ban kering ya ki no ngap ma te ka karyam jongi kali ke karyam ka uniform ma kumba ka sing sama ke business ngi ka labu nang ka uniform ta jongi ka ju ai ka uniform man la ka bangi kaliang ki Norway kan ha man ka lai snap ka bangi kita barim bila asyong no tu kita mai lawan ngihap ban su uniform yang belum mentar yang don kata kalanti dari uniform pula dai kawe ke ba mo la singi phong ko ju international ko ju berkata hidup ka uniform hidup ka kamud ka pen i kan yang bingilong kum ju bingilong ka ju kamud don ba duk don beruspa kamud kata kan pen i jinglang kawe hakmat ka jong blai taka kata ka dai kawe ka bang tak ban kring nata sa kawe pada ki pada ki rukom hak bede per jing roi ka connect lang jing roi ka long ba se kenika expression ma ka kenika ka body language ngi ama la dangi roi ka bamut kaya tu ayu tu jing roi la da pidon chu sa ka durkhmat jong pi ka ba teng tang ka durkhmat jong pi ka pen itu pi ka jing roi ba kara shanoi ka jing roi shibut teng ka jing roi ka ba kemen te ka bamut kenika durkhmat ka jong iru kalong kum kata kentin ka bingi roi kamut ka dalang pen sutu shu iki bai ka bla penong shu iki bai ben kring ben snap mar blai ka tu ka ya ha ber ka durkhmat ka jong i kirkom ang sim tur ka jong i ber kenika kentin ka jing roi ka ya dai ba terus don pada ki jing roi ki bolong ka tur ka ba let's say ka ba snosi let's say ma katu kawan kata ta kamat ki haban hakata rukam kamun dai pada ka bangang shu ang bangi hap shna bangi hap lem ta kata ang kami ladangi penlet jingmut ya ka jirua ka feeling ang ma ladangi la ban penlet jingmut ka jirua ka kami gitu kata ka bamut kalong ba mdai tang ka sorong balang pledo mene ka ka jirua ka ben kanak kan ka jinglong mensim ka jongi mdai tang ka shintor
kabut ben napok ko do not kan number ba kadai ke jing ruai dai pi ke jing ruai kum balong ke jing ruai la se ke ben shula ben shule ben action ke go kan ke jing ruai gospel ong ke jing ruai gospel hi ki long ba la dam dan hi ke ba mi do dang ne ngim shula ngim nam la man shu ak te ka ba mut ka ba pi ong ma pi mane ka e shu no ka ta ka ba mut ni hab an pendan ruai to ke jing long man sim ka ba mut ni hab stu ba ni practice man ta ni jing ruai bangin le ben ruai chano ba bangin le yu ni jing ruai bangin yang nam ta jong no ni ke jirwa kemudian astu kata ka pemot kita ke min kam sa mo ka dur khmat ka jongi nata sa ka jing ka kom ki ke jongi nata kita ka riam ka baik ke jongi kita he ka ka ba don kam kain namar bun sin he ma le se kam ta mi ka face expression mang shi ang dengi ruai ka pemot ka bun sin ang dengi la ban kum ku ka jing ruai ka bangi ruai ka mot ku kawan gini dur khmat ka jongi ka kala ba ka ban kan ban nang rai tu khubor ne wat ban ta shu le ne wat ban pen long ki we bakan page p bakan page bikir wa ta mar kita nak tu ka expression jong ki tadin bikir itana tu ka expression jong ki dan pi teng ki nang ruai agi nang skap jirwa teng tempat das ngap ya pi mar sedang jirwa le se ma dan long ngam ang bara le ki dan ma bas ngap ka sur shwa dala bang ka sur ki sepe nata dan pada teng dala kedur khmat ka jongi ka kom ki jongi kaya ha betul jing rai kepala ki ban pej sa ta ba ki pej sa ki nang ruai da ba itana nak ta kom ki ne ka bangi ka ba ne dur khmat ka jongi nak kom ki kemat ka pa jongi kepala ki bikin pej de ki la pej slip sti nang ruai kepala ki bekut ka kentin kan rong kan ta ka mot ngi dai kam ta ngi yang nam ta ka brong jong bleng hap don ne ka ta kan ya panam kam hap kan gitu ka sap bo ble ai ngi anak benta pan kering tu Kuli shibu halo kajing batai jang piye kata. Ngak jen poe ta cakap bakut jang gani ka program ka jang ibaya ini ka bakadu bang kwa bangan bapin batai yang ya. Hakane ka pot. Kumno bendang yaisan bat yo jang kai shu kum kita kinong ruai kinong tem. Let's say kam ong tangi kinong ruai nong tem kibran ka choir ni kiba ruai solo mo. Hinde kabakong san kalong ba khamtam ha ka jing im shimet ka jangi. Nama let's say mo kum kibrio inda iya nuriano banjeng hakarensan karensan ka kentang mo ni expect bet ba kajing im ka jong ubri ro kalong mo kum tu pipin i hang to kan ti ndai le se phosi din teng pade mo silendat jong kata pade kalong ka bami hab ba ke ba kipin i kan kindiat halo kata mo so bangin pin ko ta ka program ka jongi le se ki pa ba ki basngam ye kan ka program jongi ka poro kinyo jongi kai ban kinyo ka jingker khu khamtam mo bayai ne ta kata ka jingkli balam kam ba khamtam ye ki nong ruai kum balong ngi ma ko ya ki ba yek nam ta ka borong ba jong blai kan kum pleo man ta kum no ban banang persan shu dai ban jo jing kai shu ha we dei ba jing em jong ni ka ba mut ki jing mut kalong ba kum bangi ruai kum tang em ba ka tang ka le jing mut ba pikle te ta kata ka jing ka jing kli jong pi kalong ban kam ha namar ba ngiyeng ha ki rensan mo le se ha jaka ka bala bu ingi bangin yeng man ruai ngi ruai bat ki kentin ki bingi ruai kala long khubor nam ta ki wei pan te ka ba mut mentale ma long kina nang kam itu bahata ki bere namar ba le ke wei long ne ba mun chwa de ruai la biang mentale don ski social media te long kina ba ban itu ban ma mong baro mun chwa tangi ba wan jaseng le se tangi ba shong kam shkhmat ki itu te menta te long baro la itu te long te henry long kata ka shu dei tang jing pen i jong a pada dei ba ong pada da itu ru dam la da itu ru ngen le no kum ta ba la itu ngen hap kam sabab ta kam dei kam ta te long ka wei be ka dei ka ba don kam yang i ba kum bangi ruai kum tangin em ken ma namar ba ngila yang hatu ngila ruai begitu ruai ka long khubor ben ngimla ben tib begitu ruai se kala kata eno ngim tib ma dei kata ka dei be ka ka ba ublei tib ma namar ka jing ruai khubor ka dei ka mi nangi kata yiki wei pat ma kata ka dei ka bala se ngim tib tanai pat don pat teng long kibrio long kibrio kila yo i ngi hang to kila i gitu kinong ruai ki barwai hang to tengah bamot kila ka expectation jong ki ma kamot kila expect ba ya ka jing em jong ki bamot ki de ki brio ki ba long kum te ki ruai he
Nila arwai kemat ki beriu ki ba syakri ublai kemat ki beriu ki ba sengau tanat ki beriu ki ba itanat ban pej. Ya ke jing long jing em ke jong ki. Then rei let's say pada kumnor ma let's say dan kumnor bi i ban ban hakawi ki jaka let's say ma hakajing ya let yawan te long ngia kendu baik ki mo ndai te kendu tang po seng ni kendu le yawan hayo han ne ki no ki jaka ni kendu baik ki jaka baik ba then rei let's say la da ngi rwai hang tu ngi rwai kum tu ban ban dai i hakini ki jaka pada hayo han ne ki jaka baik ba let's say ke jing long jing ki long ba pathar let's say mong long pathar let's say ma te kalong ka jing le ke jongi ki jing kren ke jongi kalong ka bom itanan te ka pen let's say ka pen lengo no ki ka pen kala hangpong no ku jing jing phat jong ki pi ki la expect ba ki de ki nang rwai let's say ma ki bla rwai kam ta ne pa ko ya jong sinan te hendai nda yo i pat shawai te long da khong mai ki jing em te kata te long ka dei ka bom bia dei ken be ka man ka jong ble te ka ai ka bang mut ban ong hane man tak ma ple ong su man yo i ka jing hikai ma ka long ba kumbangi rwai hi ngi ro i ble ngi rwai ban yalap iki we kumang la ong do mene ba ka jing rwai ong la da ka long kum ta ong la da ka long ba ngi yalap iki we ya ding em le ka mut kata ka jing rwai ka khlem kata enga te la khlem kata sho enga kam nu kata iki we te ning kong kata ka ai ka bang amut ka bangi da ikran do maneru shkhmat khandian kalong ba ruai de ka jing jing mon ba kata ka jing ruai ka de ban kata nang kong la de kamut da ka jing ruai ka la kata engi ka mut ngi im ka to ka jing ruai kamut kata ka jing hikai ka bangin yo nang ne ya ki no ruai ki nong tem kan ki nong tem ki no ruai kami la ikran nang tai nong tem ki no ruai gospel ka ai ka ban kong tam ka de kata he bakin tem ban bangin ruai bat kata ka jing ruai kan keren nang kong enga kan kata enga bat da kata ka jing kata ba ka jing keren jo ka jing ruai man ka por bangi ruai kamu kepen em kan yang te kamu ningkong kepen em yang te ki wagi bapet ka long khubor ha tu sini ka long khubor de i yang as bele chwan ro yang i bele chwan ro ka long khubor te kamu kir ki silur man ki keren ki sultanan kamu kawai ru ka long ba anda ki sultanan ngiru ngi sultanan ong de singi yo i ki keren ki ngi sultanan bat ki dong ong yo i pi kam ta pi rai kam ta kala nang ai men sim shu ngi benang im ban rai ban nang ai ba ba ta nang ta brom jum le te han dai kamur kam no shubu la ngi im de kum mai ngi rai te kum ngi rai hang te po kapo stage ma te ren dangi im bring im de kum mai shubu lek na itu yo i ngarung i ha kata kapor kam ketu ong keren dong pat keren kam pat dai ba ong bi da keren ba pi le kam ne tang la ka jing i ong kalap long kalap pendang no te nga hatu kapor pi long setan ru yo pi ai tai la yo i nga ni nga ru to long ma don kapor pen kendet bangin la ben yang beang don kapor pada yo ka pen hiar no kan te ka ai ka ba ka jing kai ka long kata hi ba kumbangi em ngidi ban ruai kumbangi ruai ngidi ban em kumta kum ka jing ruai kan ka keren ki wei ba ka keren yang ni Abi ka jing ka jing rwai ka jong ni ka long ka sakhi kan ma kan long kasaki ngidi ban long ki sakhi kan kata hi ka ba Shibon ba ai ne kanu kalang jing ku yang aba shong hang ni ro bang nget ba ki pat ba pe ya kan ka program ka jong ni ro ma ka bangi chu yai pin mi na ka por ka por but khamtam banyak keren ni ka jing ya lenti jong ka choir ka jong pi ma ni ka standing choir ka jong pi ka no ka long ka pas ngotanan bat ngai bu bleu nang yekir khu shu ani chakhamat ya ka jing ya lenti ka jong pi bat kum ju ru ya ka choir ka jong pi ba yai ne ba sachi sin khuble ka por ka jong pi ru plap por khnang mo banyak keren bat ngi ban ngendang wish all the best shu ka jing ka jong pi nang ni chakhamat ba ya ka choir ka jong pi bara ko wei Klesibun kong fairly dai kong fairly klesibun ne piru wat kum chu ya ka beti CTV ma ka plai ka por ka jong pi ben dan manela do bingi practice play dan te play up nam tak ne ka por kom ta te klesibun ne ka por ka jong piru play nang kor khui piru penang la ban lej ben ya kendu ma la se kiwi ru habi dai khnang bangin nang la ban nang ra e ka burang bu jong play ta bangin nang la ban ya sprang ta ka gospel klesibun Lisibon ma ina